ngai kuli fi ki vivos haka kerteng ke jong trai jisu Chris nung pani manasret barka kerteng jonga kare u skem bolang karpang ning do rengat pat ngangit ni bangane ka khubor ka ba phi yo sngo gane ka por ka bangane benta bat phi kane kare ka khubor ka ba sngo tunat ba ka balingkot akwa ban kren gane ka por na ka shithi kam ning kong Ioannis kalnong ka ba ar ka khot ka ba khatsan snap ang ne kane ka tin jong bulai ka kran snap kong ne phi wat I ka pathai lim ni ta ki ek ru ki ba hak ta ka pathai ada unu ru u I ya ka pathai ka ta ka jingi u pa kam don chu u pi hang ne ka tin jong bulai ka kran ning ba ka Shithi jong Ioannis ka ong ban phi wat I ka pathai lim ni ta ki ek ki ba hak ka pathai phi pe ya ki ni gisni ki bri ki kham I ka pathai ki ek ti ki ba ki I ka pathai ki kham I ting teng ki film pathai ki kham I ting teng ya ki jing snow ba la ka ka khalai ha ka kya ha ka aurya ki kham I ha ki rong phong jong ka pathai ban yo trai Jesus Christ unong panim phi ang ne ka tin jo ble ka kan shai kong la fi kham I ya ka pathai bani ki kata ka chi ke jong pa ban kam don chu na fi I ka pathai ka chi ke jong ble kam don chu ha ka don no jong phi ble kam don ke jing ke jong ble ke don fi sngol long thli fi long suda ka don jong phi na mar ble phi kham I ka pathai ma snu tana ka wi sing ka bi nang lap ya la pa po khli jo ha po khli yo do but we ba do comments ha po Facebook lo ong kum ne wang la da menta la da don de kin nong roi pathai hang to la ni de ki DJ katu ka khli yo par ko wi kan dap andre ha ba ya lap e gospel undon we bas ngap fi na mar ble ka dei ke jingkaran jong to ba mar ble ka long kum ta kalong ko ble ki jingkaran jong to ba mar ki bre ki kham I ka pathai ban ya ga gospel ga jong Jesus Christ ban yu Jesus Christ ngala chukre ni ge ni ka kan tin ha ba nyap yu Jesus Christ in kan Jesus Christ yo la da penyang Jesus Christ ba penyang yo aktor ki bre ki kham pe yo aktor ban yu Jesus Christ fi kalong kum ta ha ba ngi ki bre jong ble ni ju yang ban ya lap e ka gospel ha ba ngi kan ni mahami ki bre wat I ka pathai phi ki bre ki kham I ha ba soitan wai ofara ge ni ki sngi samla ne tu fi ki bit hai ki rong phong pathai ki bit ya ka pathai ha ba ai ofan fi ha ga gospel jo Matthew snong ba saw hadin ba la ya lam ju su ka ha ga chimpin soi soitan ai ofara ju su wang la na mi shikri nga ngan pin I me ki ni ki hima jo ka pathai bro ka wei ngan ai lut ha me han rei u kham tip ba kan ka pathai ro ka ri ke jong turai ji su no pan im jongi ta ka dau la da fi I ka pathai phim don chu ka jing de wo play la da fi kham I ban lap mit tang ka pe mobile ro kam don chu ta ka jing de jong phi bo turai ada fi kham I ting teng yo samla ne ka samla ka ta ka jing de jong phi bo turai kam don chu mar bale kam don phi bai hang ne ka tin jong ble ka kran myang ka do khot ka ba khan ro om ne na baro ka ba ka ta ka parthai ka jing ko aprai ka do ka jing ko aprai jong ki khmat bat ka jing sarong thala shaphang ka jigem kamlong nok pa rei ka ta ka long rei na ka ta ka parthai ka long pe phi hang ne ka tin jong ble ka kran kong ba ki pri ki ko aprai ka do bani im auria ki khami ki jing ko aprai ka do ki bri kham I e jing ko aprai ki khmat pe ki bakan jado ki kham pe ki ki prono coffee ki film pathai ki film auria phi hadu ka tang I thui mun mo man khom ki bri ki sarong la ka jong ki don ki bri ki ba khasarong la ka jong ji ba nga kham bro nga kham ruspa nga kham yang kham bit phi ya ba kini ki bri ki kham ki ka thai ka do no ta ka jing I ka jong ble kam don chu ka ta ka relationship ka jing de bo ble phi ha bo nu samla ha ba ki kot ka jing de chu ki te fiam kam don chu ka ta ka relationship ki ta so si thang ki de linear ki de yam ki da pan do not ta ka daw la da ka jingim chu fi kam don chu ka relationship jong fi ka ba jan bo ble phin thang bat phin linear ha ko wi ka sngi na turai un wan ha ko borom
บัดกับประเทศบัดก็ไว้กันอยู่อีบุจิสุคริสต์ลงซิมอุตรายกิตรายพี่สงทุลาได้ฟินังอีกับประเทศปันอุตรายจิสุฟินังกามันกลาบดจิสุองลาได้นูอุบักคำอียากิเอจงกันกับประเทศปันยังอุดุโนยังฟิลาได้งี้คำอีจงกันกับประเทศงี้ดุโนจิสุคริสพี่ตะการองอินโดนกัมบางอย่างคำอีกโยเบลย์ตัวไหนเบลย์ทิ้งโจเบลย์กันอันกอสเบลย์อันนี้น้องกับลายคดคันเร็วเบลย์วังนับเบลย์อีกกระต่ายกับเทกับเอาละไอตีโนเอลาอุคุณบลักขามาร์ไว้บังเอิญว่าน้ำจัดชวนอยู่จึงปนิมพี่เบลย์อีกยังก็จึงอิมจงอาจงฟีอีกมินซิมอีกมินซิมกี่บักกอร์กี่เดินในกับประเทศมันชมละบรรลุบันอายุยิสุคริสมันยับฮัลโหลกับดิ้งฟนาฟีกตาก็ลงกับกองสันแอปพลันหากจึงอินจอยจะฟีพี่อุบเลยให้ดูกระทำจุบนวดแต่งี้คำบนวดอีกรองพงประเทศบันยูบเลยพี่อาบพี่สกูอีกนี่ก็ขบวนจงกับตินจงเลยฟินนกรรมมันกลากับหมดพี่นั่นงานมากับไบเบิลสนักอันพูดเรียกคดกับบ้านขัดนิ้วอมเลยบัดกระตักกับประเทศกายจานโนบัดกับจิงกว่าปลายจงกาเรื่องเต้าบาเล่กมอนอุบเลยวิสับบุญจุกฟีกันนี่ก็บาพี่คำอีกกันกับประเทศกันจานเนาะกันกับประเทศกับอินโดนีเซียกันสะดุกันสะดำเนาะกันสวรรค์กับเบนึงกับคันโดกับบัตรไม้กับกันกับเยรูซาเล็มกับประเทศกับบัตรไม้กับกิตั้งกิบละสุสปะกิจงยิสุคริสกิลาบันดอนหังตากิบอมอีกกับประเทศกิบอมอีกออฟฟาร์กับประเทศกับสวยตันโนไอออฟฟาร์กิสิ่งว่าเป็นเบกิบเรื่องกิคำเบกิคำอีกยอดตัวไอจิสุกิคำยาเบยอดตัวไอจิสุคริสกิคำละอิจิสุคริสก็เป็นกินดอนหากตากับเยรูซาเล็มบัตรไม้นั่นเองแต่กับเบนึงกับบัตรไม้ฟีก็มันทั้งนี้ก็ตินจงเบลกองบาได้ตั้งตัวบาเล่ก็ยากมันอุบเลยวิสาบุญจุกได้ตั้งตัวบาเล่ก็มันจงเบลก็ยสาก็จิงอิมุมจุกเขาตัวเปล่าพี่ยสาก็โดนก็จิงได้ไว้จันบ่เบลฟีตะการเอาเบลอีกเบลงี้ที่ฟีคำอีกกับประเทศเขามาวิเลยก็ปอดบางงานปัดไอทีหรอคำอีกกับประเทศมันอยู่ตัวไอจิสุได้เดินบางไอทีอยู่แล้วก็จงก็จิงอิมช่วยตัวไอจิสุไงเชื่อมยูจิสคริสต์มาร์เมดหังตาคำอีกอยู่ตัวจิสุคำอีกบันพลายจิสุคริสมันเงินเอ็มกิสิ่งที่ว่าดูนี่นั่งอยู่ยี่วิดีโอดังกินวิดีโอมันชิสิ่งแล้วโดนกิจพิสตอมยี่กัสตันก็โดนกิจเป็นตัวไอ้กินมันนี่น้ำสงบพลากับไบเบิลก็ละเดียบทุลุปะแล้วเราก็จ้างเนี่ยปวดจะลาไม่กินได้จงงี้นั่งกินบุญกินไพ่เด่นบุญกินน้ำเตะเป็นชุกรีจิสุคริสแต่ก็เราได้คำอีกกับประเทศกลากับบุญหมดไอที่โน่นเราก็จงจิงอิมจงพิโชตัวไอจิสุตัวไออุดงแย่อัพคมินติลันโดวิพินปานมันไอที่โน่นเราก็จงจิงอิมตัวไอบัดภายในตัวไอจิสุท้าทำไมก็จิงอิมจงฟิลนุสเนมอันเจอพลายประคัดทำไมเนาะวัดอีกกับประเทศวัดอีกกิมส์จงกับประเทศวัดอีกจงกับประเทศกับประเทศกับไอออฟฟาร์เรนบอสวยตันพิงคำอีกกันกับไบเบิลกับสิ่งก็จงเปลย์บัดยตัวไอจิสุคริสต์น้องเป็นอิมจงอาจงพีเดี๋ยวเงี้ยฟิวสกุลกันนี่ก็คูบอร์กับลิงกอดกับบังเอิญเป็นตาบัดฟิวบลิงกอดคุยฟินนี่บางกันนี่ก็คูบอร์กับลิงกอดลอนกัดเนี่ยมันพีน้ำตะกบรมก็จงเปลย์อาเมน